Ka club Manchester City ka la pynbna ha ka official website jong ka ïa ka jingïamynjur hapdeng u rangïalehkai ka Norway, uba dei ruh u rangïalehkai ba paw ka club Dortmund, ban pynïasoh sha ka Manchester City naduh ka 1 tarik u bnai ban 7. Khublei phi baroh ki paralok parajor kiba ju sngewtynnat ban sngap ki video ha kane ka channel. Ha ka sngi ba la dep, wat la u Harry Kane u kwah ban pynïasoh sha ka Manchester City, hynrei ka jingbym ailad ka club Tottenham, ka jingkwah ka Manchester City ka la poi noh sha kaba kut, ha kaba khatduh ka la wanrah da u Jack Grealish. Mynta ka sngi ka jingwan ban pynïasoh u Erling Haaland, ka Man City ka khmih lynti ba kan nang khlaiñ shuh shuh ha ka rukom thep kol. Haba phai khyndiat shaphang une u rangïalehkai ba paw ka club Norway, u la wan ban pynïasoh sha ka club Dortmund naduh u snem 2020. Ha ka sngi jong u snem 2020 la mih madan 15 tylli ki jingïalehkai ban thep 13 kol bad ban pynmih ruh ar tylli ki assist. Ha u snem 2021 u mih madan 28 tylli ki jingïalehkai ban thep 27 kol. Ha u snem 2022, ka mut mynta ka sngi, u thep 21 kol na ki 23 tylli ki jingïalehkai ba la dep. Hadien ba ka Manchester City ka la pynthikna ïa ka jingwan u Erling Haaland, katkum ki khubor ba la kam, la ong ba u Robert Lewandowski u lah ban mih, un mih noh na ka club Bayern Munich, u lah ban wan ban pynïasoh sha ka club PSG lane sha ka club Barcelona. Hynrei katkum ki khubor ba la ong shuh shuh, lada u Kylian Mbappe u wan ban pynïasoh sha ka Real Madrid, khlem pep ka PSG kan ïoh ïa u Robert Lewandowski. Haba phai sha ka jingïalehkai mynne mynstep hapdeng ka Liverpool pyrshah ïa ka Aston Villa, ka Liverpool ka la jop da 2 la 1 kol. Wat la da ka Aston Villa ka la thep kol dang ha ka minit kaba 3, hynrei tang hadien 3 minit ka Liverpool ka la lah ban pynphai ïa kane ka kol lyngba u Matip. Ka kol ka jingjop ka la wan ha ka kylla kaba ar lyngba u Sadio Mane ha ka minit kaba 65. Da kane ka jingjop ka Liverpool ka la ïaryngkat point bad ka Manchester City da mar 86 point. Hynrei ka Liverpool ka la dep 36 tylli ki jingïalehkai, katba ka Manchester City ka dang dep 35 tylli ki jingïalehkai. Lada ka Manchester City ka jop ïa ka vault lashai mynstep, ka mut ka Man City kan tam biang ïa ka Liverpool. Haba phai pat sha ka jingïalehkai ha ka La Liga, ka Barcelona ka la jop ïa ka Celta Vigo da 3 la 1 kol. Ka jinglah u Pierre-Emerick Aubameyang ban thep ar kol ïa ka Barcelona ka la pynthikna ban ïoh khur ïa ki 3 point ba pura na kine ki jingïakhun, ban ïoh 72 point na ki 36 tylli ki jingïalehkai ba la dep. Ka Barcelona ka sah sa tang ar tylli ki jingïalehkai ban pyndep ïa baroh 38 tylli. Te paralok, tang kine ngin ïakynduh pat ha kawei ka video. Khublei shibun.